Haleluya. Nga aingu yo blei na ka bynta kane ka por. Ban yo ya kane ka lat. Ban ya sam ya ka ktien ka jong blei. Hapdeng jong ilang ha kane ka por. Lyngba kane ka media ministry jong ka Balang. Nga ai kublei ya pi baro. Ki ba pet bat ki ba sngam. Ya ka jing krani ka ktien ka jong blei ha kane ka por. Bar ya ka jing shakri ha kane ka por. Na ka bynta ka buram ka jong blei. U blei unayo ban kyrkhu. U blei unyo ban long ringkat bat pi baro ki ba pet bat ki ba sngam. Ha ka kerteng ka jong u Jisu. U trai jong ikeng. Ha kane ka por ka ba bynta. U blei ulay alam ya nga. Bangan yo ban pensngaw ka ktien ka jong u blei. Hapdang jong ilang ha kane ka por. Na ka shiti ka jong u Jacob. Kalanong ka basaw. Bat ka dekot. Ngan pule ya ki dekot ka bahnyaw. Hadu ka basipaw. Ka ktien ka jong u blei. Ha kane ka por ka bamenta hasngap. Ka ay bakadon ban penken mau yang ilang paro. Jacob saulanong henyaw dekot. Hadu ka basipaw ngan pule. Namar kata. Tuda penko ngu yala de hau blei. Henry tu yala persya. Yau soitan. Tuun pet yap no napi. Tuan hajan yau blei. Tuun wan hajan yapi. Tu tet no yala kikti. Ko pi ki bapop. Tu pen kuit no yala ki donut. Ko pi ki basenrop mensim. Tu pin sngaw lanot kop. Bat tu pin sngaw si. Bat tu pin yam. Tu ai. Baan penkelano. Ya kata ka jingkyrkhu jong pi sya ka jingyam. Bat ya kata ka jingmen jong pi sya ka jing sngaw si. Tu pin penrit yala de. Hakmat u blei. Tu un penkraw. Ya pi. Kini ki dekot na ka ktien ka jong blei. Ki bangla pule haga ne ka por ka bamenta. Nga ngeit skam utrai unyo banyalam. Bat kan long ka jingkyrkhu. Na ka bynta jong ilang baro. Ka bynta. Ka bangakwa haga ne ka por ka bamenta. Ban kran Lyngba kini ki dekot. Na ka ktien ka jong blei. Ka bangla pule haga ne ka por. Ka pang pedang ka banga ai. Na kini ki dekot ki bangala pule. Kalong. To ngin wan hajan U Blei. To ngin wan hajan U Blei. Kata kalong kapang pedang jong ka jingkran ha kane ka por. Lyngba kini ki dekot ki bangala pule na kane ka bynta ka ktien ka jong U Blei. Ka jingkot jong ka ktien ka jong U Blei kum bangala ong. Kalong yang i baro banwan hajan U Blei. Ikan mau. Ya kajing kran kajong trai jisuru. Hakabu wang tuan hanga. Pibaro kiba taj bat kiba kya kajingkit. Dengan penjam yafi. Ngisngaw tu syai. Ba U Blei jongi. Ubangi ngishakri. Ukwa yangi. Kum kita. Kiba ula bu kerpang hagane ka perthai. Bangin jan show. Bat bangin wan show. Ka ktien ka jong U Blei. Ladangi pulingi sngaw tu syai. Naduk ka kitab Genesis. Haduk ka kitab jing penpau. Ba U Blei jongi. Uwat yangi kibreu. Ukwa bangingin sngaw tu ba U ija yangi. Bat ukwa bangingin sngaw tu. Ba ukwa bangin jan show. Badai na kata kadaw haba ngaong ba nadu kitab Genesis hadu jing penpau. Ba U Blei ukwa bangin jan show. Kapau syai. Ba U Blei ubangingi syakri. Syamla jingai nangi. Teke ay ka ba penlong baga ktien ka jong U Blei haba U Blei. Syamla jingai nangi. Hari kani ka ktien ka jong U Blei ka ong penban. Tuan hajan U Blei. Kadaw kalong. Ba day ba U Blei ujingai nangi.
henrei day mangi penban ki breu ki ba jingai U Blei haka ktien ke jong U Blei ladangi pule na ka kitab Genesis kalanong ka balai kadakot ka ba kendai bat ka ba shpo ka pensi syahang to ba U Blei shimla jingai yagi haka ba ulawan banya syam yu Adam ba de ka im haba U Blei ulawan haka kper Eden long ka ktien ka jong U Blei lada pin pule hang tu ula khot yu Adam ulaong medon syai u Adam tu ulaong ngayo sngaw ka jing sawa jong me haka kper ngate ngala syapting nabangala lingko bat ngala buri yala de kane ka pausyai ba U Blei shimla jingai te henrei mano ba jingai day u Adam bat ka im kadau kam day na U Blei ka day na ngi ki breu ka ktien ka jong U Blei ka pen shisha bahaba haka kitab jing pen pau haba u trai u pen sngaw haki khun ki jong u ngan puli ka to ka bynta khnang ba kan pen kan mau hapdeng jong ilang ha ka ne ka por kitab jing pen pau kalanong ka balai bat ka dakhat ka ba arpho kong hakmi ngayang haka jingkang bat ngatit lada unu ru unyo sngaw ya ka ktien jonga bat un pli ya ka jingkang ngan wan rung hapo hau bat ngan ya khawai mit lem badu bat ma u lem bat nga hang niru ka pen shisha ba utrai jongi U Blei jongi u kwa bandon lem bat ngi utit ya ka jingkang bat uda kwaru banwan hapo hangi ban ya khawai mitlam kata kalong ka jing pensisha ba utrai ba U Blei jongi ukwa bandon bat ngi ukwa bandon hasenda jongi barabor henrei ka ktien ka jong U Blei ka hikai bat ka pen kan mau yangi ba haba U Blei ukwa yangi bangi ngin wan bat barabor ngin jan show ka ktien ka jong U Blei ka hikai yangi bat ka pen kan mau yangi ba ki don ki ei re ki ei ka bangi day ban le bat ngi day ban kan mau khnang bangi ngin sngo thu bangi don hasenda jong U Blei hot ngala ban ong ha kani ka por ka bamanta haswa bangin poi syaki ki bynta ki bangakwa ban wanrah kumno bangin jan show Blei ngakwa ban penkan mau ha kani ka por ka bamanta shaphang ukhun sarong auria ukpa jong u id yalau jong ukhun henrei unu ukhun haba ulapan yala ka bynta na ukpa bat haba ulapan yala ka bynta na ukpa lada pin pule na ka gospel ka bakat kumulukas kalanong ka bakat san lada pin pule ki dekat ba katway hadu arpho saung to pin lap ba unu ukhun haba ulayo ya ka bynta na ukpa ulaya halaka jong kamon bat haba ulaya halaka jong kamon laong ka ktien ka jong U Blei ulapan serwa ya ka por ulapan serwa ya ka spa udale sarong auria bat haba ulaya kalawan ka nem sniu kalawan ka jingkyrkhu kalawan ka jinge ha ka jingim ka jong u dei hang ta ulaken dit benreu ba ukpa jong u karhai ka spa ba ukpa jong u udon karhai ki ei baro la kalong ki shakri ki shakor la kalong ki jingdon ki jingam hap deng ka jingkyrkhu hap deng ka jingtangan ha ka nem snu ka ba u uman ulaken mau yo ukpa bat dei hang ta ulaken dit benreu ban ong ngala lepop ya ka beneng bat ya ka khamat ka jong ukpa bat haba u ulapai ukpa ula pediang sngob ha da ka jingin da ka jingkemen bo khun ubala ja ubala sakma ulawan pai biang
Kane kalong ka parsi ka bau Jisu kran, bat ka pen shisha bau ukpa jongi ubah benang. Ui jangi, bat ukhun sarong auria, ulong kum kitu ki breu, ki ba kim te bau ukpa ui, ki yad halaka jong gamon, ki pen serwa, bat ki lek sarong auria, bat hagane ka por ka bynta, ngakwa ban pen kan mau, hapdang jong ilang baro, baka ktien ka jong U Blei shisha, ka pen kan mau yangi, bat ka hikai yangi, ba U Blei jongi ubangi ngi syakri, shimla jingai yangi, Henry day mangi, ki bala jingai, na U Blei, te haba kumta, haba U Blei ukwa berabor, bandon kata ka jingya day ba jan bat ngi, lani ngala bunong kata ka relationship, U Blei ukwa berabor bandon kata ka fellowship, kata ka jingya khlem badu U Blei, lani ngala bunong kata ka intimacy, kata ka jing tip ka jing itu, bat ka jing ithau bah jongi U Blei, U Blei ukwa bangin don ya kane, ka jingya day, ka jingya slok, ka jing itu, U Blei, U bala thau yangi, bat U Blei, U bala buk nangai hakane ka perthai, na ka bynta ka buram jongu. Hakane ka puar ka bynta, ngakwa ban ong ifi, kumnongin le, bangin yo ya kane, ka jingya day ba jan bat U Blei, kane ka jingya slok lam bat U Blei, ka baning kong hoit ngala abanong, kibun kidekot na ka ktien ka jong U Blei, kiba pen kan mau yang ikumno benginwan hajan U Blei, kiba hikai yang ikumno benginwan hajan U Blei, te henrei ngakwa abanong hapdeng jong ilang hagane kupor, ngam kwa baniat ha kita kiba bun kidekot na ka ktien jong U Blei, te henrei ngakwa hagane kupor ka bynta bangin ya pai, na kane ka bynta ka bangla pule, kidekot na du ka bahnyau ha du ka bashpo, tangkini ki dekot nga sngau kala biang na ka bynta ka nega por bangin yo bania kran kumno bangin jan U Blei kumno bangin jan bat ngin don ka jing ya day bat U Blei ubangi ngi syakri ka ktien ka jong U Blei na ka nega dekot ka bahanyau ka pen kan mau ka ong namar kata tura pen ko ngu yala de U Blei bat kata ka day ka bynta ka baning kong ka bangakwa ha ka nega por ban pen kan mau hap deng jong ilang bangin jan U Blei pen ko ngu yala de U Blei kane ka day kata ka jing pendam jong U Blei kane ka day kata ka jing penhapo jong U Blei kadai ka jing sha jong ba U Blei usen syar ha ka jing im jong ka jing sha ka jing ba U Blei un kontrol ya ka jing im ka jing om dai shu bangi ngin kontrol ya ka malade om dai shu bangi ngin yat halaka jong kamon haringi sha ha ka jing yalam ka jong Blei ngi pendam yala de ngi IT yala de U Blei bat ngi pen ko ngu yala de U Blei kanuksa ngala ban pen kan mau yau Abraham lada pin pule na ktien ka jong Blei na ka shithi shek Hebrew kalanong ka bakat way ka dekot ka bopra ka ktien jong Blei hang to ka pen kan mau ba U Abraham da ka jinget habala khot yau ula kongu banlet shakata ka jaka ya ka ba un sapriang ya ka ban long ka bynta te ula let no datip sya ulet henrei ula pen ko ngu yala de U Blei watla patip sya ba ulet ro te henrei namar ula yo sngaw ka sur ka jong U Blei ula pen ko ngu yala de ula ino ye ki kur ki khaung ka ktien jong U Blei ula ino ye ka yeng ka sam ula ino ya kari ka ba ula pen ko ngu yala de U Blei bat ngilap ha ka ktien ka jong U Blei
Namar bau Abraham ula penkok ngu ila de U Blei. Namar bau Abraham upen pau ya kajing pendam ila de U Blei. U Blei ula kerkhu ya u. U Blei ula alam ya u. Lah kalong hakanu kanu ka bynta met bat mensim ngiyoi bau Blei ula kerkhu. Wat hapdeng kajing lengki ka sara. Wat hapdeng kajing bomdon kun jongki U Blei ula kerkhu kun ya ki. Ngaken mau wat ika tu ka jingjia hakaba lajia ban penjot ika Sodom bat ika Gomora. Lada pin pule naka kitab Genesis kalanong kaba kat pra kot kaba kat prahi. Bau Blei haswa ban penjot ika Sodom bat ika Gomora. Uang anom la ban le ika ne khlem da pentip hau Abraham. Ngamla ban buri na Abraham. Kane ka pen pau syai bau Blei udan ka jingya dei bajan baru Abraham. Ke kadau bau Abraham ujane baru Blei. Kadei ka jing pen kongu. Kadei ka bau ula pen kongu ila de U Blei. Tehen rengan ai sa kawai kanuksa. Naga ktien ka jong U Blei. Ka bau wanrah habang ngim pen kongu ila de U Blei. Usim baningkong jong ki Israel. Haka bau Blei ula jit yo. Lapen sleks ya dau Samuel. Kaktien jong Blei keong. Habau Blei ula ai hukum. Ya ban hiar thma. Ulang pendulut yaki baro. Lada pin pule. Naka kitab kebaningkong jong Samuel. Pinlap hang tu. Ba U Blei ula hukum. Ya usol. Ban pendu. Ban pendu jat ya baro kinong syun. Henry ke kabangilap hang tu. Hakan ka ktien ka jong Blei. Kalanong ka bakatsan ka kitab baningkong Samuel. Habau Blei ula yo iba usol shim la kongu. Haka jaka ban pendu. Haka jaka ban penjot. Ya kita ke bau Blei ulang penjot no. Ya ki Amalek. Henry uso. Ulari im yo agak. Ulari im yaki langbrot iki masi ki bakam sengai. Yaki kun langbrot yaki ki babha. Shimla penjot no khot yaki. Henry tang yaki taki basniu bat ki byndonkam. Ula penjot no khot. Haba U Blei ula yo I kane ula ngose. Bat haba ula ngose. U Blei ula pa yu Samuel ban Yasham yus imso. U Samuel haba ula Yasham yus imso. Ula yakran. Bat haba ula yakran. Kadon kajing yakran ban penksan yala ka jong. Kajing sngotu. Usol uang ha u Samuel. Usyakri jong trai. Uang ngale yakane. Naka bynta kajing bha. Namar ki pajba ki ong yin shim. Ya kata ka jinglute, ya ki langbrot, bat iki masi ki babhatam, bat ya kita an ai ka jingkenya hau trai, ubau Blei, jong me hagirgal. Tehan rei u Samuel ka ka buong, utrai usngau bhama haga jing ai ngu thang, bat haga jingkenya kumba haga bakongu ya ka ktien utrai. Hakmi kabakongu kakambha banya ka jingknya bat ka basyashkor banya ka khlem kilang somo kane ka pensisha ba U Blei ukwa yangi kibriu ki jongu kahika yangi menta kumneru bakka jing penkongu U Blei ka kambha shibune. Wat ye ki jing ai ngu thang ko mong ka ktien ka jong Blei. Ka jing ai ngu thang bat ki jing kenya. Khlem ka donut ka ba bek U Blei snobha. Hoj ngala ban ong ki jing ai syaka kam jong Blei ki jing ai na ka bynta ka buram jong Blei kilong ki babha. Kilong ki ba don buram. Bat kilong ki ba U Blei ukwa bangin le. Te Henry khlem ka donut ka ba bek. Khlem ka donut ka ba pensngobha U Blei. U Blei uang hatu. U trai u snobha. Mai ke jing ai ngu thang. Badi ke jing kenya. Kumba ha ka bakongu ya ka ktien u trai. Badai na kane ka daw.
Samuel uang namar ka jingle kiat. Kalong kat kapop ka jingle bertong hi. Bat ka jing mutlop kalong kum ka bamane blai thau bat ki terap. Namar bame la kentat ya ka ktien utrai mauru ula kentat ya me naka balong sim. Kalong ka ei ka bas ngosi. Ya ka jingim ka jong uso. Namar ka jing bamla pan ko ngu hau blei. Hakan ka puar ka bamanta ngakwa ban penkan mau hap deng jongi ru. Kum ki lok ki jor, kum ki para bengen, ki bas ngap ya kan ka jingkran hakan ka puar ka bamanta ngakwa ban ong ngidei ban pen ko ngu hau blei. Knang bangin long ki ba don ka jing ya dei bat ngin don barabor hasenda jong blei. Pen ko ngu yalade hau trai. Pen ko ngu yalade hau blei. Kata ka dei ka cingkwa ka jong blei na ka bynta jongi. Ngaken mau ya ka wei ka jingjia ngakwa ban ye thu ye fi ka ne ka jingjia. Ha ka wei na ki jingya sang ki ba ngala kren ha ka wei ni ki balang bat habang ala kren ha ka ne ka jingya sang ladon ki balawan ban pha duai kerpang. Bat haba ki don kiri ki wan ban pha duai kerpang. Ngalaya slok bat ki bat ngalaya duai ki. Ke ei ka bajia ya kini ki bawan ban pha duai namar ki don arngut shikurim. Kane ka lok ka don kane ka jing shitom ka ba u baman ule don bor. Mensim baman ule don bor. Bat haba ulu mensim baman ule don bor. Kaladon ka jing jenjar haka ying kasam kaladon ka jing jenjar hau kurim. Ladon ka jing jenjar namar ka jing le don bor ka jung nu baman. Layat hu ikmi jong ini ibawan haka jing duai long ba haba unu mensim baman u poses ya kane ka khun jong ka. Ukran ye ki ei ki ba sngau tenat utip lut nadu ki por barang khna wat ya ki kimi ki pa utip lut uya thu lut ki jing bakla bat kum ta ter bat iong ba haba lakhi ukran ki ktin ki ba khlem akor bat upen kerthat ye kane ka khun bat kum ta ter la ya thu kane ka kimi bat ngashkwa ban penlengkot ha kane ka por ngala shim daga jing sngau khya ban duai ya kine baro arngut shikurim. Bat habangla dua yeki na markiwan baro arngun. Bat habangla dua yeki umen sim jong ublei upen syai. Bat haba umen sim jong ublei upen syai. Ngala klishwa yeki baro arngun. Ngalong pim sngawi ei bangan ong ei fi. Namar kawan ka jing syai. Kawan ka jing pen sngaw. Ka jong umen sim jong trai. Bat habanga ngala yo sngaw baki ong lei pastor. Keren. Ngala keli yau tau shenrang. Ngala ong pi hapur ba pia syong bat kane. Kaba pi ong menta ilok jong pi. Pidang don syaway. Pidang don jia day bat no re bat no. Namar habanga duai umensim jong ublei upen pau kumta. Bat ula jubab dakabau ong. Hoot kalong kumta, pastor. Bat haba ulong kalong kumta. Ngong kadei kata kadau. Umen sim jong blei upen syai. Ba dapi plai gane. Bat pikular menta. Ban ino ya kane, ban ya penbet no bat kane kasamla. Te pin laj luji kini ki ei baro ki jingte ki jingkum. Bat ula kular ban le kumta. Ula kela ka bamud. Ula pla ya ki jingle jong ubaro. Bat ula kular ban sa yasuk no bat kane ka breu. Bat habangingi duai kilayo ka jinglaj lut. Kilayo ka jinglaj lut nadu kata kasngihi. Hadu menta. Bat ngakwa ban ong ifi balay ngayet hu ya kane. Bat don shibun ki breu hakini ki sngi ki ba menta.
kikwa eka jingkyrkhu no blei kikwa banyo eka jinglait lu tehan rei haba U Blei U kedau ki ba ngim dei ban le tang ngim la ban ngi benut ban bat dei hagan eka por ka jinghikai ngi kalong tungin pen ko ngu hau blei khnang bangin don ka jing ya dei ba jan baru blei bat ngin priang eka jingkyrkhu ki jong U Blei uji suru ulalong ka rukom yangi dakaba ulawan hakan eka perthei ban pen ko ngu hokpa wat hadu ka jingyap ong ka ktien jong blei hoit ka jingyap halor ka ding phna keng larangin pule na ka ktien ka jong blei ka shithi ka jong po shaki philippi kalanong ka ba ar pinlap hang tu ba ujisu ulawan sekan eka perthei bat ula pendap eka mission wat hadu ka jingyap ula pen ko ngu yalade hau kpa jong ubah benang ka ching pen ko ngu ka dei ka ba U Blei kwa nangi ka ba ngakwa ban ong ha ka por ka bam takum bangila pule na ka ka ktien ka jong U Blei ka dekhot ka ba pra bat ka ba khandai ka pen kan mau yegi ba ngi dei ban kla ka ba mut ngi dei ban pai show trai bat kata ka dei ka bynta ka ba ar bangin yaine haka jingjan show blei lane ngakwa ban ong haka neka por bangin jan show blei jingdonkam ban wan haka jingla kabamot ka jingla kabamot ka dei ka ba U Blei ukwa yangi kumkin nong pop bat bangingin wan show da ka donot ka balwet daka donut ka basngausi namar ka neka ktien ka jong U Blei kong topen khut no yalaki donut to pin sngolanot khop bat to pin sngosi bat to pin yam bat to ai bat an pen kelano ya kata ka jingkyrkhi jong pi shaka jingyam bat ya kata ka jingmen jong pi shaka jing sngosi ka neka theo kumbalo ong ka ktien jong Blei ka sam ka balai phosau karkhot ka bakhat pra kong utrai ulang hajan kita ki bapai donut bat upen ya kat ki bas ngosi ka mensim ka bomut ya kita ki bas ngosi laki jong ki jing bakla ki bas ngosi ya laki jong ki jing le ki ba pen ngosi yo Blei pen ngosi ya ki mensim ki bakodor bat habangi ngothu laki jong ki jing bakla ngi ngothu laki jong ki jing palat ngi pai show trai ngi wan show Blei daka donut ka bapai bat daka mensim ka basngausi bat ong ka ktien ka jong Blei U Blei un pen ya ki bakum kita ngakwa ban ong ha ka ni ka puar ka bamenta tungin wan show Blei daka jingkala ka bamot lada ngi wan show Blei daka jingkala ka bamot khlem pep U Blei un priang sngoba bat ngin sadon ka jinya dei kabajan baru Blei ngin sadon ka jinya dei kabajan baru Blei hagane ka por ka bamenta ngakwa ban pen kan mauru shaphang ka jinyat lenti ka jong U shakri jong trai U David lada pin pule ya ka jinyat lenti ka jong U David pikan mau bo U David ulang breu jong U Blei ulang U shakri jong utrai U balalong ka jingkyrkhu ki padlang jong utrai bat haka wei ka por ula pen sngusi U Blei da ka ula hap no haka pop bat haba ula hap haka pop ngakwa haka ne ka por ban pen kan mau fi na ka ne ka sam ka basan phuei haka ba U David haba ula hap haka pop ula duai ka jing duai kala ka ba mot hau Blei ban pan map no Blei ban kerpat ye ka jing isnei ka jong trai lada pipule hang tu na ka dekhot ka baningkong bat ka baar ka sam ka basan phuei ka ktien jong Blei ka kapen kan mau bo David U duai kumne wang to isen yang au Blei kat bakum ka jingle isen jong me kat bakum ka jing kan rei ka jing isnei ba jam jong me to pendam no I ka jing palat jonga to sat khu janga na ki jing le bom hok jonga bat to pen khu janga na ka pop jonga U David
ula duai ka jing duai kala ka bamot ula plai la ke jong ki pop hakmat jong U Blei haba ula ngau thu ula hap haka pop khlem ula hap haka pop penia breu haba U breu jong U Blei unong ya thu lepan nathan ula wan ban kran persya ka pop ke jong U David ula ngau thu ila ki jong ki jing palan ula pai show Blei bat haba ula pai show Blei ula duai ka ne ka jing duai kala ka bamot ula kerpat ka jing snei ka jong trai U ngau thu ba U Blei jong U long U Blei ba khoi U long U Blei U ba janai dei na kata kadau U ngau thu ba donkam ya ka jing pen khoi U donkam ya ka ne ka jing pen thamai ka jong trai dei na kata kadau U wan show Blei da ka donut ka ba pai da ka donut ka ba luet ka ne ka dekhot ka ba khat nio ka ktien jong Blei U David upen kan mau U ong ki jing knya ki jong Blei ki long ka man sim ka ba luet ka donut ka ba luet bat bas ngau si U Blei men om I beng U shakri jong trai U ngau thu ba ki jing aingu ki jing knya khlem ka donut ka ba luet kimlong ki ba mentoy dei na kata kadau U David haba U wan hau Blei wan da ka donut ka ba luet wan da ka donut ka ba pai show Blei bat da ka man sim ka ba ngau si bat U Blei shisha sim la I beng ka jing pai ka jong David ula pediang ngau pai U David bat ka ktien jong Blei ka pen shisha ba U Blei ula pediang ya U David bat ha ka ne ka por ka ba menta ngakwa ban ong na ka bynta jong ilang ki badon ha ka ne ka por ka ba menta mangiru habangi ngi ngau thu bangilong kinong pop ngila bakla ha ka jingyat lenti ngila pen ngau si yo Blei laha ka no ka rukom laha ka no ka bynta ka ba umen sim jong Blei ukuran syai ka donut ka jong pi ka ba umen sim jong Blei uyai pen kan mau ye pi namar uit ya pi ukwa ba pinjan show Blei ukwa ba pin pai show Blei ngakwa ban ong ha ka ne ka por ka ba menta ban pen kan mau ye pi sa si sinpat kumba U Blei ula ma pi U David kumba U Blei ula isnei U David kalong kum ju ye pi lada pi wan da ka donut ka balawet lada pi wan da ka man sim ka baskausi klempep U Blei ru updiang ngobhai pi updiang ngobhai nga kumju kumbangalawan hau ngalai yo e ka jing penem ngalong kumne kumbangalong kadai tang da ka jing ai ka jong U Blei kadai tang da ka jing isnei ka jong U Blei ngakwa ban ong pi haba pi wan show Blei om don ka bomla baru Blei ka pop ka basawan han kan li kat kayor ka pop ka basaw betu kan long kumunyu lang bron ong ka ktien ka jong Blei bat om don kajing ha ka snam ka jong trai ban sai khun ong ka ktien jong Blei ka snam uji su khun jong Blei kan sai khut iki pop baro kamper ka pop ayuru henrei habangingi wan hau trai ka snam ka jong trai kan sai khut iki pop baro ngakwa ban ong ha ka ne ka por ka ba menta kumba ka chingruai shaman sim ka ba hanyo phulai gong ka khot ka ban ningkong ko ngawan pai atrai shame baddo nut pelapai ngakwa ban yo jingja thai to shashkor jing yam jonga atrai wat kentai ngajenjar atrai yang aplai kumba unong ruai shaman sim ngau thu ya ka jing syam jong bat haba ukwa shisha ba U Blei isnei ulawan da ka donut ka balapai namar ukwa ya ka jing jathai bat ngeit ya ka jing shashkor ka jong trai shisha utrai shashkor bat ju kentai habangi wan hau kalong shisha ka khubor ka babaha nga ai ngu yo Blei nga kan mau sa ya ka tu ka jingjia ka balajia haka jingyasang assembly bat haka ne ka jingyasang anda lakot ushakri jong trai shaka jingduai lawan ki man sim ki bakodor bat ngakan mau lawan iwei long kemi bat habai lawan iwei long kemi ringkat bat ka donut ka bakhia ringkat bat ka man sim ka bapat
kabas ngose bat haba ilawan ila pla ya ki jing ke ba ia kendo ila ong ngampat jumat jing meno kumbangamat menta ngampat ju ya kendu jing meno kumaya kendu menta bari ong pastor kane ka dei ka jing le hi ka jonga kane ka dei ka jing im hi ka jonga hala ka jong kamon bat de na kata ka daw ya kendu ya kane ka jing bat ngakwa pastor ba pin duai ngakwa ba U Blei un map yang bat haba ini long kemi ila pai show Blei da ka donut ka ba pat ba da ka man sim ka ba ngosi ila plaro ila ki jong ki jingle compare la ha ka no ka ru kom ru wat ya ka ka ba ila le ila ong ba ngala kum tu ngala kum them ngala kum le ki kam ki bom day ban le bat ila ya thulut hadu banga ngala sngo shitam ban ya slok ini long kemi bat habanga ngala yo sngo ka jing plai ni long kemi bat habanga nga kwa ban ya slok ini long kemi ngala ong ini long kemi ngongkong om don bala ban ya rap om don bala ban sngo thu ye phi tang U Blei ba sngo thu ye phi tang U Blei uban ya rap ifi ngakwa hakane ka por ka bamenta kat ka ba umen sim jong U Blei un pen shai ifi le ya kata pin suk ka men sim bat namar banga ngangas ngustam ban ya slok namar ba ila plalu ki baro namar pisco thu hi kumbala hikai ka ktien ka jong U Blei lada tu ngiju hikai ban lek pen pai no ka batu ladangi le ya ngosi batno lahikai yangi bangin ya suk bat kita ki bangin le ngosi nga andala plai ni long kemi ngala ngositom ya i ban ya slok bat ban ong i hanrei ngala shui hakajing yalam ka jong U Blei andang le ya duai bat ini long kemi ila ya makmat jong U Blei ngala shai ka man sim ba ila pai na duka donut ila kerpat ka jing isne ka jong trai bat nga aingu yo Blei andala amen ke jing duai lakut ke jing duai dei ma ihi iba ong om dei manga ba ong dei ma i bala ong pastor lada syak set patok ru ngan le jathu bangalakum le pakla ngalakum shim bat ngalakum le lendet bat kumta haba ila ong kumta kalapen kemen yang namar ngasngu thu dei men sim jong Blei ba pen shai shisha de hang ne ngas ngotu om don ka bomla baru Blei kasnam jong trai kan sat khu ki pop baro om don ka bomla baru Blei bat ngakwa ban ong hakane ka por ka bamenta ban pen kan mau yang ilang hakane ka por banglada ngi shisha ngiwan hau Blei da ka donut ka bapa bat da ka men sim ka bas ngosi U Blei ju kentai wan hau trai pai show trai te utrai un isne yangi bat ngin long ki jong U Blei ngin don hasenda jong Blei ngin long hajan jong Blei namar habangi lawan hautrai ula penkhu yangi la ai bor yangi bangin long ki khun ki jong Blei ya roy utrai kata kalong kaba ngakwa yangi iwei bangin yet yalade bat bangingin sngotu langi la long na em ki khun ki jong Blei langi la long na em hajan jong Blei langi la long na em shisha kita kiba im hasenda jong utrai bat hakane ka por ka ba menta ka bynta ka ba khadu ka ba ngakwa ban penkan mau kumno bangin jan show Blei kumno bangi ngin don hasenda barabor baru Blei ngin don kata ka jingya dei ka ba jan baru Blei ngakwa ban penkan mau ka ktien ka jong Blei ki dekhot ki bangla pule na ka ka bynta ka dekhot ka ba shipho kong to phin penrit yal re khmat utrai to phin penrit yalade hakmat utrai tu un pen krau ye phi kani kalong ka bynta ka bakhadu penrit yala de hakmat jong trai hang ne ka pen pau bangi ngin sngo thu yala de bangim la ban lei na la de ngidon kam yo Blei
kumbau jisuhi dalade uang hagagos pa kabakat kumyanes kalanong kabakat san kadakot kabasan uang khlem mga pimla banle ay ruem. Penret yalade hakmat U Blei. Penret yalade hakmat U trai. Hod le se pila banong kajing penret kalong kumju bat kajing penkok ngu pila banong kumta tehen rengan ong ifi kadon kajing ya per penkok ngu bat kajing penret kadon kajing ya per ngangit pin sengu thu undang la ai kajing batai halor kane kamat ka bangala ong penret yalade kadai ka bangi ngi sengu thu bangi don kam yo blei kumbau jisu la ong khlem banga pimla banle ay ruem. Shisha ngakan mau ya katuka parshi kabau jisu ulakran shaphang utu parisi bat utu nongkrong habaki dua ya kamat jong blei pila ban pule naga gospa kabakat kumulukas kagospa kabakat kumulukas kalanong kabakat pra kapan kan mau ya kane ka parsi ka bau jisu lakran shaphang u parisi bar u nongkrong long ba u u parisi u balashanya scam halade ba ulong ba hok bat ula ibenya u nongkrong haba u u parisi ula yang banduai ulong U Blei ngangu yame bangamlong kum kiwei kiba shim da kabor ki bomhok kiba khlem lane kum une unong krong ulaya nu jor yalade bat utau nong krong badon hajan jongu wangala sha jenit arsen shitayo ngai kaba shipo na ki ki banga ngadon kata kadai ka jinglong ka jong une parisi bat kani ka jinglong jong nunong krong breka per na ka jinglong jong ne parisi long ka ktien ka jong blei hanrei utau nong krong uda yang na jingai umnut ban kmit dalaki kmat shabnang hanrei ulayai thap ilaga shadam uda ong U Blei to isnei yanga ubapop U Blei ula pet ngobhai unong krong baru jisu uong nga ong hapi ba une ulalek hiarpat shalaying ubalaksan ban ya uta uweipat uba lapen krau yalade anpan po yu bat kane kalong kanuksa nakabenta jongi kalong kanuksa nakabenta jongi kibanget hau trai kaktin ka jong blei kahikai bangim day ban sngow sarong bangim day ban sngow kraw bangim day ban ibenye kiwei bangim day ban ngim day ban yo benye kiwei pila ban ya nu jor let's say pikam don ka degree let's say pikam don ki kerdan let's say pikam don ka spa let's say pikam don kam pianu jor bat ya kiwei bat pi ong kamla manga pi benno ekiwei U Blei sngow tenat ye kata bat kane ka day ka ba U Blei sngow bha ngi jingai no U Blei namar ka jing sngow kraw ngi jingai no U Blei namar ka jing sarong ngi jingai no U Blei namar ngi iben ye kiwei day na kata daw ka ktin ka jong Blei da pin pulit kashti upo shaki Philippi kalanong kabaar karkhot kabalay kabasaw ko ang nyaw yaki way kibakhambaha ban yalade kata kaday kajing penrit yalade hakmat jong U Blei kaktin ka jong U Blei kapen kan mau yangi habang iwan hau Blei ngimday ban wan kumunu parisi ban sngow kraw yalade ban sngow biang lade namarba ngilong ki bala smat nya sang namarba ngilong kita ki balaya kit hakakam ka jong U Blei ngingin ibenno ikiwei hakajaka bangin ya rap lam ikiwei
ka ktien ka jong U Blei ngakwa ban penkan mau nak benta jongi ki nong ya kit ki nong ya ba ka penkan mau yagi ki nong syarai ru bangin im ha ka jing sngorit bangin im ha ka jing pen sngo bahaya utrai ha ka jing ya trai ya ka kam ka jong Blei kalong ka jing hikai ha ka ne ka shithi baning kong U Petras kalonong ka basan ngan pule ha ka ne ka por nadu ka dekhot ka baar khnang bangin sngotu ya ka jing penrit yala de hak mat jong utrai ka ktien ka jong U Blei ka ong to phin bsa ya kata ka kenhun ka jong U Blei ka bahap pedang jong pi da ka basharai om da ka bale jubor hanrei dala ka mon sngobahi om da ka bakhwan mentoi hanrei da ka jing sngola kloi kata kalong kabaka ktien jong Blei kahika yengi ngan puli ka dekhot ka dekhot ka basau bar ka basan ti andala penpau yo nong aplang brorang ba phin yo pediang ya kata ka pansngiat ka buram ka bom sepno kumju phi ki samla to kongu ye ki bakham temen henrei baro to phin yakub ya ka jing sngorit ya kaban syakri perlokhi naba U Blei uyele persya ya kibas ngau kraw henrei ya kibas ngau rit U ai kacing ai ya kibas ngau rit U ai ya kacing ai bangin nang ban im ha kacing ngau rit bangin nam ya nu jor ya kacing la jong ibat kacing la kiwei herengin ya trailang da kacing kumbo ong upol U upol U Apolos kilong tang kinong yalap tin Blei kilong tang kinong ya trailam henrei day U Blei ba penman day U Blei ba penbha ya ki jing trai ki jongi ya ki jing kam ke jongi naka benta ka jing syakri ha ka kam ka jong U Blei un ai ka bainong kat kum ki jing le ki jongi ha ka ne ka por ngakwa ban pen kan mau ban jan show Blei ban don ka jing ya day ka ba jan bat utrai jongi ngidon kam ban don ka ne ka men sim jong ka jing pen rit yalade ka men sim jong ka jing pen ka jing penhapo yalade hak mat jong U Blei namarngis ngau thu shai khlem U Blei ngimla ban le ruem khlem utrai ngimla shisha ban ai kababhatam hakane ko por kabamenta haswaya kabangangan penkut ngakwa pan penkan mau tungin yawan hajan U Blei tungin wan hajan U Blei daka donut kabapen kongo daka donut kabakla kabamut daka donut kaba penrit yalade hak mat jong U Blei habang ilayo ye kini ki jinglong ngin wan hajan jong U Blei daka jing ngos kem ha ngin wan hajan jong U Blei daka jing shlur bha ngin wan hajan jong U Blei daka jinget ong ka ktien ka jong U Blei ladangin pule naka shithi shik hebru kalanong kaba shipho ka ktien jong U Blei ka penkan mau kumno bengin wan hajan U Blei andang ilayo ya kini ki jinglong ha ka donut ke jongi ka ktien jong U Blei ka ong tongin yawan hajan U Blei daka donut ke bashisha ha ka jing ngos kem ha ka jingan balas senret iki donut jongi naka jing tip lam basniu bat balas sat iki met jongi daka bakhu tongin ya bat scam ya kata ka jing pla ka jing kerman jongi bangin om ki shu namaria utau bala ban shan ya ken long uta ubala kular amen nga ai ngu U Blei na ka benta ka ne ka por nga ai ngu U Blei na ka benta ka ktien ka jong U ka ba pen kan mau yang I kumno bangin wan hajan U Blei nga kwa ban ong I fi ha ka jing yat lenti jong I ngim dei ban klet ban jan U Blei ngim dei ban yat halaka jong ka mon ngim dei ban jit dalaka jong ka jing start dalaka jong ka jing shaphang hanrei ngenang ban shan ya hau trai ngin wan hajan jong U Blei barabor ha ka jing im ka jong I bar ha ka jing yat lenti jong I U Blei un syam ngobha to U Blei ni oban kurkhu na ka benta jong I ha ka ne ka por haswaya ka banga ngan yo ban penkut ngakwa ban duai
Tungan ya duai hakan ke por ka bamanta. A Blei nga ai ngu ia me. Nga ai ngu ia me a Blei. Na ka bynta ka ne ka por. Ka bangila yo ban ai ka jing shakru ia me. Lyngba ka ktien ka jong me. Ka ktien jong me ka pen kan mau yang i. Bangin wan hajan ia me a Blei. Daka donut ka ba pen ko ngu ia la de barabor. Daka donut ka ba pai bat ka ba kala ka ba mut la dang is ngau thu bangila bakla. Ngila pen ngau si ia me. Daka donut ka ba pen rit ia la de. Hak mat jong me. Haka jingim bat haka jingyat lenti kumu bangen. Bat hang tamen syam ngobha. Ngindon kata ka jingya day ba jan bat me. Ngindon kata ka jingya selok ba jan bat me. Bat ngindon kata ka jingya itu itau ka babha bat me. Namar a Blei ngilanang ban wan ha me. Bat mameru men kyrkhu yangi. Mameru men yalam yangi. Mameru men isne yangi. Bat ngin yo I a Blei ka kti ka jong me. Ngin yo I a Blei ka jing pendon burom. A Blei ka jong me ya laki jong ki kun. Hakapor ka bangi jingdonkam ya me medon hasenda. Hakapor ka bangi yat lenti medon ringkat bat ngi. Namar barabor A Blei medon hajan jongi. Habangi nang banwan. Hajan ya me. Ai ngu kenra be ha ka ne kapor. Ya ka ktien ka jong me. Bat nga ai ngu ru bambela pensyai borengi. Ban syakri ya me. Bat bangin nang banwan. Hajan ya me. Kyrkhu ya ki nong ngap baro. Kyrkhu ya ki nong pej baro. Haka kerteng ka jong uji sunga kyrkhu ya fi. Bat nga nges kam U Blei unya lam ya fi. Ba pinang ban jan barabor. U Blei. Haka kerteng ka jong uji su nga duai. Amen. Bat haka ne kapor. Tungan ya wai no. Ka jing ai ka jong uji su Kris po trai. Ka jing it ba ka jong U Blei buk pa. Ka jing ya slok. Ka jing pen syait bor. Ka jing ya lamu men semakut. Kine lai hawai Blei. Jinglong lem bat ngi. Kum ki banget. Bat kum ki kun ki jong me. Kum ju ru. Ya ki ba syakri ya me. Kibran has saudong setelah kepertai. Nadu menta. Bat suri ki bom jukut ken. Amen. Amen. jong
jing